Sulangit pangindu noai yu Nongialam Uba Uba ieid Uba ieid ya kariba de ka Jaitbynriew sulaban get boleh mesim no kulai yu Nongialam Uba ieid ya la ka Jaitbynriew Lajong Naei Shuh Ngin Shem Kum Une Uba ieid ya kariba de ka Jaitbynriew tiblay Uba perkhat na bata jongi kibaria Naei Shuh Ngin Shem ko doktor ki Syngkon balai filai lagi boleh bilo nak keluar wannan kita itu susah kan ikan video mdei bang sinatang ban penpau ila ka jingi ila ka burom i doktor ki Syngkon Henry kadi video ko bangasna ngapen pau ya ka burom ka bakraw bat ka jingi ka bakraw ngada te it min simsha i doktor ki Syngkon khaliang chunga ngatrai ma pisiar kum ki nong snong jong kan ka jala kum ki parado prasna fia it kum ba it manga kum chui yang tadi shu atau matkan ngila ban shu bu takan jing tuai bain poi suk sai hadwa chuplai ba kam sim chuki in yo jik suk bom jikut padu try kumle sibun doktor ki Syngkon ke iba filale nakabenta ka jalabat nakabenta ka Jaitbynriew chuki kumle sibun ipi